U nongïalam ka PDF u Bah Banteidor Lyngdoh u la kyntu ïa u Myntri Rangbah u Conrad Sangma ban shim khia halor ki jingmih khubor ba ka don ka jingpait jong ki jaka ba tep ïa u khyndew ba sei na kaba wad uranium ha nongbah Jynrin. Ïa kane u la pynpaw ha ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor hynnin ka sngi, ka 15 tarik u Risaw 2020. Kane ngan ïathuh ïa phi, ïa u Chief Minister nga la mar sngi ïa ki khubor, mar sngi ha lyngba ki social media, nga dep kren ïa u Chief Minister, ong ba sa phi hap ban shim khia ïa kane, ban phah ïa ki expert lane phin leh da kano ka lynti, namar kane ka long kaei kaei kaba ma. Lada ngi i kumne, shisha ka lah ban ktah shisha ïa ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong hapoh ka jylla ka jong ngi. Khamtam katno lei kito ki briew kiba sah shaduh thaiñ. Te ka long shisha kaba ma haduh katta. Te nga la dep kren na ka liang jong nga kum u minister ruh, kum na ka liang ka party ruh, ba shim khia ïa kane namar ka long shisha kaei kaei kaba ma. Te na ka liang u CM ruh u ong to ngan sa peit kaei kaba donkam ngan leh. Te na ka liang jong u u la kren shai ïa nga ruh ba em ïa kane ka kam dei ba nga shu sngap ka dang leh kaba donkam namar balei ngi i, nga ruh nga la i kata. Ita hi, ngi te na ka liang jong nga te nga ong ïa phi, kaba kongsan ka long ban pynsngew. Ngam dei u briew ba long technical ïa kato kaba ngan tip ïa kato, hynrei kaei kaba ngi i pat na ka bynta kum nongmihkhmat, kum u nongtreikam paidbah, mo, sngew ka long kaei kaei kaba i ma, ngi i lyngba ki social media, kito ki dur ki dar, kita ka jingbatai mo, ki dang katto katne kiba la leit shato, te ka long shisha kaba khia haduh katta. Te nga tharai na ka liang jong u CM la shim ïa kane ka bynta, tip kata ka shong kumno ban leh, hynrei tangba na ka liang jong nga, na ka liang ka party ngin ym sngap ban ïa ban bud dien ïa kane.